Jingpule na kitab u Mika nongïathuhlypa ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 5. Kordit ïa kito kiba thaw buit ïa ka jingbymman bad kiba thmu ïa kaba sniew ha la ki jingthiah. Mar sha shai mynstep ki leh ïa kata, naba ka don ha ka bor jong ka kti jong ki. Ki kwah ïa ki lyngkha bad ki kurup ïa ki. Ki kwah ïa ki ïing, ki knieh la ka knieh ïa ki. Ki ban beiñ ïa u briew bad ïa ka ïing ka sem jong u, ïa u briew bad ïa ka nongpateng jong u. Namar kata U Trai u ong kumne, ha khmih pyrshah kane ka jaitbynriew nga dang saiñdur ïa ka jingpynshitom. Na kaba phin ym lah ban pyllait ïa ki ryndang jong phi, bad phin ym ïoh ïaid kyreit shuh, naba kan long ka por kaba sniew. Ha kata ka sngi kin sa rwai ka jingrwai kynshi pyrshah ïa phi, bad kin lynñiar da ka jingïam bynñiaw pait dohnud. Bad kin ïa ong, ngi la shah pynjot na dong sha dong. U pynkylla ïa ki nongkynti jong ki paid jong nga. Kumno u la knieh ïa ka na nga, hapdeng ki nongring mraw ïa ngi, u ïasam ïa ki lyngkha jong ngi. Namar kata phin ym ïoh ei ei ban thew da u ksai da kaba khalai noh sip hapdeng ki paid jong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 10. Ko Trai, wat klet ïa ki baduk. Ko Trai, balei me ïeng pajih bad me buhrieh ïa lade ha ki por jingjynjar? Ki baduk ki la shah nguid ha ka jingsarong jong ki bymman, ki la ngat ha ka jingriam ba la pning kiwei. Ko Trai, wat klet ïa ki baduk. Naba u riewsniew u kop ïa ka jingkwah ka mynsiem jong u, u batlot u kren beiñ Blei bad u kyntait ïa U Trai. U riewsniew u ong ha la ka jingsarong, U Blei un ym pynshitom, ym don Blei satia. Kumne ki long ki jingpyrkhat jong u. Ko Trai, wat klet ïa ki baduk. Ka shyntur jong u ka dap da ka jingtim, ka jingjler bad ka jingthok, ha u thylliej jong u tang ka buit sniew bad ka jingbymman. U shong ap thap ha ki shnong, ha ki jaka kyndong u pynïap ïa kiba lui lui. Ko Trai, wat klet ïa ki baduk. Hynrei me la ïohi ïa ka jingjynjar bad ka jingsohsat, me ïohi ïa ka Trai hi ma me, batlot bor u bret ïa lade ha me, namar ba me long u nongïarap ba khunswet. Ko Trai, wat klet ïa ki baduk. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 14 haduh ba 21. Ki Pharisi ki la ïamih noh bad ki la ïasylla pyrshah ïa u Jisu kumno ban pynïap noh ïa u. U Jisu ba u la tip shaphang kane u la leit noh na kata ka jaka. Te bun bah ki briew ki la bud ïa u bad u la pynkoit ïa ki baroh, bad u la hukum ïa ki ban ym pynpaw pyrthei ïa u. Kane ka la long ban pyndep ïa kaba la kren da u Isaïah nongïathuhlypa. Khmih, u shakri jong nga ïa uba nga la jied kyrpang, uba ïeit jong nga, ïa uba ka mynsiem jong nga ka sngewbha eh. Ngan buh ïa u mynsiem jong nga halor jong u, bad un pynbna ïa ka hok ha ki Jentil. Un ym ïama ïania lane kang shla lymne ym don uba ïohsngew ïa ka sur jong u ha ki lynti syngkien. Un ym kdiah ïa u kha uba la kheiñ, lada un pynlip ïa u sai sharak ba dang sah ding, haduh ba un da wanlam ïa ka hok ka sot sha ka jingjop, bad ha ka kyrteng jong u ki Jentil kin kyrmen. Ka Gospel jong U Trai.